Dia ngihapan sedang haban yit no ilah jong bentar tah bu khadu hingi di banlong ko pelong Moses bojan de ini long bahadin Moses haban rakti ong hawai trai katu lakut ngamna syu banyasatnya ngamna syu ban aidam to ngan ko ngu te masndep ya menjur ba ulai ya thu ni ko thao pe ulai pha nga bangan le ya kan ka kam ban le ban plat lu chiri Egypt thao hoi ka ba khile na tu li thu sai ka lok pe trai pha nga ban chiri Egypt bangan plat lu ki kun Israel ka lok hoi to apa dia ngaru ngatre ban le bilang tang namar ni ngi ka we ji kai ma ba ulai pha I ban le gno ngi ba Moses buro mila ka jong ka yeng kesem buro mila ka jong kwa bon sule lendet mas nong blai khilet no mut I no ba yeng kur ba berkat let ka let no dan ka ji keren dan ka ji chu sha tang namar ba blai pha ngi bangin le no kamut ba dong bangin le mut nyo pa de iki we kham tam ne no ya gitu ki badan ka ji dei gitu ki badan bor halo te kumjuru apo jinglong ji im jingi ni hab nyo ji kai mo kumba Moses upoi pendem le di ngiru ngi dem sedang on pendem no jadi ya beliau bangin ko ngo kanang ba ngi nyo ma de ka ka jingla lu ko le konkre ki we du ki nyo ma de kai ya ka jila lu ka ba na konkre te nadu mishwahi te long ma ba po ba po ka sam ka ba chis ka ba lai pu prat ka ba khandai ar po untuk ka kren ko ba ublei ulong hangi ublei ka jingpunem bad ublei ka jingpun la lu ublei jingi u ya we bangi mani ulong ublei jong ka jingpun la lu bad ublei jong ka jingpun ukwa ban pelalu yang ngapa depi nakai ini tu kasabong ningkong nakai nakajinya te kumno le ka tau pha eno pha yu Jesus bada ka jingge ka jing ha ka kertai ngaju ni yo ya ka jim bam jikut ni yo jing lalu na kata ka jingnya tadi ka upol ong ki kolosai long meningkong ko khat lai ong no ong ba blei la pelalu ni dei naka bol jo ka jingdum bad la pengkria ingi sa ka hima jong ukun bo it ya ula jing lalu dingi nakai naki bor jong ka jingdu baro mangi ki badan ki balong ki bangen ngilayo amat ya kan ni jing lai kada upol ong su kai hagalatia kalong basan khat paningkong ka jing lalu kalong ka ke bangidon ka jing lalu ka de kata ka jing don ka jing em ka jong kursta ka jing lalu ka de ka jong pi jisu la ai tapi baro ki banget kita don yang kata kajing laju tang ki banget ki don yang jing laju ki bampat long kristan ki bampat nget Jesus ki empat la ban yo jing laju dan ki beri ki perkat be ki don ki long ki balai lu namar be ki la ban lekat ba ki mon nande kim sim long ta o setan ukwa be ben thami ki ba ki ba kin ong ba kim de ki marau nande kamlong ta ni ki de ki marau tu jisu kwa an pelat balara ki kwa banyo ta ka jingla lu na kita ki bo ja ka jingdum ki ha ban wan sinu shau Jesus ka jingla lu kanum la ban wan na ka jing eng jong bril klem nong pen la kanum la ban wan ngi dan kam le nong pen la ka kada ka jingla lu ka de ki bangi de ngi la yo no now Jesus de ukris ba pelat ingi yengti kum ki bril ki ba la lu but what sha de ban long pat tim dan namar ba pila yo ya ka jingla lut wat sha shu ila di ba pinlong biang sa yusien timara wat persyang wat pen million ban lai pai biang segai saya kata kalingkor jeng ka jinglang mara mene apa dalam khotrai tu khana pang John Newton botho tu jerwai amazing grace ne hadien bo along kristan kai beja lalai ben syakri apa reveals tolong wen ikan yalap po nam ha tambahan dari hadien tang katu kun isnem tim ne hadien mula no eta kakam ke basniu bani khai brio hadien tak adu snem ula poi biang se keju kakam sedang balik khai brio biang ningkong layo jingal lu narwai ke jingrawai ni ne la tho ke jingrawai bapona ne bakadu le phai biang sim biang itu ke lingkor bante haladi banne biang itu keju kakam sisien mensyua ngila no ka kiat le phai biang pat bandikia ngila no ya kijing ya kiwi ke jingling ke basniu ndai pat
Ada persiang biang tong mata sisian cai nilai dah. Ngalak berhiban lagi. Ini kata long jing sedang juga sim biang atau kelingkuan. De kum ki Kristen. Haba pilayo jing lalu kita benri ben sumar. Kum ba piri ke jing im ke jumpi. Kum ba piri ke sumar ya kata ka jing don jing ke ba kodor tam ngaji im jumpi. Ri sumar ke jing lalu. Ke bangi layo nanu. Na uble. Baju ke poro nam tak jing lalu jong ke mensi ngi layo. Kum juru nam tak jing lalu jadi jing im bekerja doro. Kan ma ba uble la pengkrek lupa ngi begini amat. Kita baru. Nama hadu mentar ngi dio jing lalu tar. Marbelai ngidang don hapo yun kamet. Dekat bang ngidang im. Kinang don mi kijing syate syaku. Te ban yo jing lalu ni kita baro. Ki hap ban pendem na dia ban ko ngoi Yo bleng ha ban sengya no ban aida. Ni hap ban yesat ban dai kijing duai. Ba ban syania tlibi hobo. But haba khadu hi. Kijing tikana kalong ka bahoi ba ka ba event. Ngin yo ba dik ya kata kijing lalu. Dan kami stang bangin yai net scam. Bangin yai syak slam. Ha kata kalian tikai. But kajing lalu kalau apa yang berdepi. Tentu boleh kerku di kintian. Amen.